Nip jang siang bhai paper log syakani ke channel jongi. Hakani ke video ngan pulis pi kendian yagini ki kintin syapang imei. Haman lau bru nega bru dan tangko be kinte ke belong. Kumba katap lum bat ka spanchiring yang ya kajing im jongka. Kaya than ska bat kajing im jongki. Kata ka kinte de ke bru ke bangi khon imei. Da kajing ing bat kajing siang phuman. Kami kelong ke beriu ke bapela imat kumba kelong kajing tau pakat pang jong blei ke bau la tau kerpang ha ke bau siap artan ia kadonun ke bakhon kadonun kami kata kadonun kadap miar bat ka kursoy da kadut jong kajing ik nyar ewan syam ha ka pertei ke beriu ke baku maka ha bau beriu ugunoi ekten mei kadonun jong kadap miar da kajing siu ik bamayan kasentur jong ka tiang kum kangap bat kirmiang sentur jong ki pusan ki da kajing man bat kajing puman mei kalong kitin jadu jong kajing ik haba ka bru ka piam hala sedam ya itai jing tau badang lung ibadlong kuma pai na ka sedam jong kahe kadap da kajing puman bat kajing man jong ka donut kami kasamun halade bat ka ong hala ka mesin ini ilong ijonga ilong imat kelang ka im nam ta jong i bat ka koloi rupan yam nagam ta jong i ka koloi rupan ai la ka jong im la jong itai jing thaparin ilong ka jing tin jong ka kas er bat ka sing blaban lek marwe ban wan cheno klem mai ka khot ye i khun jonga bat ka mat jong ka phuman haba ka no ya kita hintin katu kat ni por hadin haba itai khulung la khame la sedang panyaran bat i nas tur jong ka kimi kikten jali jo kiba tiang kiba sungur kila manlong kikten kiba ngi jupun don kam kenrei man la kasini hanrei haba kami ka these ya kita ki juk kikten nala ka donun kebayamnya ha ka jing ikun kimun nda kumwe pan bad haba itai jing tabarin hapna jong ka ikinar la kikti ikta ikingap jong ka ipu samki badi ong mei kadonot jong ka kende nda ka jing kemen ka ba makahi kala pan man nakasentur jong ikun la jong kayo singu ya kiten mei kabatiang tam ka perthei kasing phuman ilde bar kasing ha kam sim kajing ik klan kum kajing yam ong kajing roi hande kajing ik chikmi khun om don bala ban yen jore ka am don ka ik ka perthei ka bala ban kot yaka bar ka ban ko bat ka kajing ik chikmi khun kalong kajing ik ka bakraw tam ka basungur tam bar ka bat ketang tam ha kajing ik perthei kam kun no ha kajing tam namar kalong kajing ik mesim bar ka mesim kam yap no nakani ka daw kaying tirap jong imei kalong ka paki dulan kalong biar tpe jong imei kalong ka jeli jing hun bar ka jing tingen usnyu rupa ha ka klik jong imei kaburam jong kalong kumilong khun kajing ik chik mi chikun kam don bar kam tip kerdan lahayung bakraw lahayung barit lahayung kunrat lahayung chakri lahayung baruspa ni lahayung badu katuk hin kum kalngen bar ka sapailin kum bater siang ka umpniang kublai shibun yin sai kundu par next video.